出国那个 Schlemm 中有脑山戏嘛。 ALP Ngijawa ALP Ngijawa ALP Maj seberang keluar kali Maj seberang keluar kali Maj seberang keluar kali Islam KSU Islam KSU Islam Rekasi Ke KSU Motion Road Circle po kajinyalam samla Ulysses Rentong General Secretary baru samla Korbar Lang Merthong Assistant Organizing Secretary harangkat kidikot kalalik ban khandrai ki barjala ki batrai hapo ka company MS Agarwal Construction Private Limited bar hakikat tu kan idali ki jaka jong ki ref shimet bar hakata ke jinglai khandra lalap palat san phongut ki bambiang ki kot kisla wat ban pensisha baki dei kinong India kinong kit kam jong ka KSU Motion Road kila ong bahakate ke jing khandra nagalyang ka seng kala pha malit phai mar yi kini ki breu shala ki jaka ki baki wan Shushu ke KSU kalau ong ru bahagani ke jing khandra lalap ru baki don ki bawan ra ki khna ban pentrei ki badang hapo khat license karta ka badang persya ya ka ain Child Labor Act khat khandai spa prapun reu bat kinong ilam jong ka seng kila bu jing kli ba hato ka sarkar kan pensitom ne em ya kita ki bawan ra ya ki khna ren ban pentrei Kila ong ru ba ki bar jela menta ki yo ban rungkat ba ki mon syaka jela Meghalaya klem ki kot ki sla ki ba biang hindre ki ba ngolong ngau apat kalong ba ki infiltration check gate ka badan ha ara donga kale ayu haba ki bar jela ki la ban mi ban rungkat ba ki mon wat ki bam don ki kot ki sla ki ba biang ru kaseng ka penram ru ye ka jing diko trekam jong katanat infiltration bat dai ka jing bam trekam ba jong ki sa penlong ki bar jela ba ki nyo men sim ban rungkat ba mon Mataasngi kum kaseng ke ba jupai ngor ya ke jingwan rum ke klep jo ki mandar hapo jong kadong katany bat ka jalahi barakawai nyela lek ban khanrai kawai ka company sna surok kata ka MS Agarwal Construction Private Limited ka badan hangti ha persosan bat hakane ke jing lek khanra jongi kum kaseng nyela lap di sibun ki bar jala ki bawan trei bi an itu ki bombiang ya ki kot isla kum ki work permit labor license bat kum ta terter wat ban pensisha ba kidai kita ki nong India susu nyilalai ru ban khara hakiwai pat ki jaka to ki rusumet bat hakite ki jaka ru nyilalap ba kim sem labiang ki kot isla ki biang bat kani kadai kawai kata ka jing penking no ya ka Interstate Migrant Workmen Act 1979 kabla penteri kampura ha ka jela jungi hau arjar kadwai bat hakate ki jing lek khara jungi nyilalap susu ki donru ki ba penteri bi an ya ki khna ki badang hapo jong ka license kabala penking ya ka Child Labor Act te nisoban bu jingkeli ya ka sarkar hato kadon em ka jing penstom ka jing pen saja ya kini ki kontraktor lani kini ki breu ki ba wanra ya ki breu ki banabar ki ba kham pat biang ka arta bantre bat ki bom biang ki kot isla ki ba biang barung sapo ka jela ka jongi susu ka seng ka sengokya sikadai ya ka jingwan ra mentre jong ki kontraktor berkirim simet apa menjelah atau iklim buram su ngane iklim ailam su ni tagi kam ki jam ki perdok persnam ki bala menteri mensekri tagi kam tehnrei walada ki dei ban ra'ru hajing sha ki la dei ban penbiang ya ki kot isla ki babiang kam tambe ban penbiang ru ya ka police division naka district bakiwan kenang bakal long ka jing sngai namta ki perdok persnam Pat susu ni soban bu jing keliru ya ka infiltration check gate ka badan hang tai ha aradonga namar ka jingrung jingmi lailan joki mender nakapor sakapor dang menin siteng senya kum kaseng layo banbat ya ka wai ka kali ka ba kit ya ki mender tehnrei donbok da ka jinge trailang jo ki isu mau surut circle bat ki isu west ka sales ni layo banbat no ya kita ki barjala hang tai hanuk stoin ba wat iki kot isla kum ki epic ki adhar berpensya kita kinong India ru kimdon ti kani kalau ki jing bom sngan nam ta ka jela jungi hi barok kawai bat ni soban buru ka jing keli ya ka sarkar ba hato ka don em kata ka ain ban penstom ya kini ki usar ki bom semla pendep hok ya ka kamram bala bensiat haki niu iru ya ka jingrung jingmi jong ki barjala hakini sni kalong baik khantam haki siteng mit kumta nakaliang jong sengru ka kerok ka besai kalong ba ngindang penjur susu ka jing pahara ban pengor ya ki jing wan rung klep jong kini ki mender bat kum haka menin ngilap ba ki bakit ya kini ki barjala kemut kadai ka kali bala dei try dei khasi tengi kentu bat ni mahamru hujug opor ya kini ki langyong
kiba persyang ban pensniu ya ki imlang salang